Hapdeng jong u slap ruh ngi hap ban pyndep mo la ka jong ka kamram. Kane ka sngi pat ngan pyni ïa phi ba ka jingslap. Tang ba ngi hap pyndep kane ka kam mo. Namar ba. Dei. Wi khan. Peit. Hangne kein katu ka dei ba la ing tu em. Katu ngi hap ban ïa snam mynta ka sngi. Ka dei ka la miet hi, ka dei 8 baje, 9 baje. Ngi hap ban bujli noh da uwei u wire mo. Hangne kein ban wan. Ngi hap ban bujli noh. Peit u slap tang jur hi. Tang la kham duna pat. Ba kit dang thew wire. Hangne ngi don lang bad i Hep. Bah Hep. Bah Hep Nyota bad i Bah Kit Syiemliong. Slap trei sar kit. Te peit ka jaka ruh kaba kam da long kaba biang, ba bit ba biang ban ïaid mo, hap ïaid bha kane jaka. Peit ngi hap ban ïuh shitu. Ngi la ai noh da uwei u main wire ba wan ban leit shapoh ka DB. Casing te ngin ai beit da uba juh, da uba juh. Barim, shu tap beit. Shu ong ba don kiba rap lang ïa nga. Hynrei te marwei te ym lah hi ban trei. Peit nga hap ban kup da ka raincoat mo namar ba la ïoh. Hangne pat nga tang ban ai noh kane ka connection. Tang ba ki wire pat ani ngam ithuh thaw shuh mo, ki wan na ei, ki rung sha ei. Namar kane ka kam te kiba la dep shna hi da uwei. Da uwei u briew mo. Te nga pat nga shu leit tang ban. Ka dei ka jaka ba la ing te nga hap ban shu ai connection. Wat la katta ruh ngi hap ban wad hi. Nang ba ka kam kan long kaba ïaid beit. Namar ba ka dei ki kynja homestay. Te namar ki don ki gas basa te hap ban pyndep, ym pyndep ruh kan sa lip ka light. Te ngi hap ban leit shitom. Ki i hi ki wire hangto ki wan na ei, ym ithuh ym ithaw. Peit ka jaka ruh ka long kaba riat. Hap ban da ïuh bha, ngin da ïuh bha namar ba kam long ka sip mai. Test kita baroh khoit me ïoh ba kim dei. Test baroh saw syndon. Te kumne hi ngi la jan dep. Ngi la poi na ka RCCB kane ka DB box. Wire la poi ne te ngi la dep ai connection. Ki MCB te ki Y Pro. Y Pro, Y Pro MCB. Kane ka dei ka Havells RCCB mo ai u briew. Te ngi shu wad beit ka line. Nga tap